ka jing thot jing ki wa kari ka ta ka jing long ka ba kring ya ki nong jko kai perthai pen ban ya kita phi pinjot no ban pinmi bujli de kita ki 5-star hotel de ki 7-star hotel ngem dang kam ya ka ba kum kata ka roi ka par pen bhai ki surok pen long ya kari ka ba khot ka ba itna pen jangam mi ki khrau ki pta pen khoji ki wa ki ba bon ai ka chingap ya ki shnong ki thau ki long ying long sem bagila ban sedang ya kita di homestay kershani ki homestay ki ba baro matang la sedang piwan ra ada di 5-star ka bamut ban penduk nong ya ki homestay bon ki ba nga barden la ka sarkar ka yat hakan ni kom ngi ki ba bu homestay ngin ta mau phi community ayu na ka sarkar kani ka sarkar ha ni ni pet kam tip kumno ban shagriyo patba haba shagriyo patba de ban tip kai ka bagi John kam shwa menta kerki kumbakrani kom janet ka kot ka kia ka pule ka dangli kini gide ki benta ki ba kongsan bagi plate jumut kalinti ka singkin kombam gomdi kita kilong ki ba don kam ki ba kongsan tam larap hi don kon don kti larap hi kon ret pidi ban tip kumno ban sai dai kon ni bari di jongpi pidi ban nang ban je chwa ngan ai da gai ngan ai shu na ka kat nya ngan ai shu du mit na la da je ban ai shu du mit te ngatrai wat ka beniat ka bade ban mi ka nom min shu ya ban snow to ban ai shu na ka kat dai nam dai ne kini hana la 5-star shwa Koki pai ba be ismo thu habang ile keleng kari ki pai ba kyong ila kwa ban poino usnem arho pra henrei ki jinglong ki jingman hagari ki ji kumbagalo mata kam isngan bangin ap hadu arho pra dein mar kata da kum ki nolam jaga party ila rai ba kat bangin ang ap yo arho pra ninnan ya khonru ban pensange yagini ki jima ki ba ap ini kum ka jet reu dai na marga taka daw ilarai bangin mi shakmat ban stang yagawai ka mission lani ka jingpen kre aga jungi ban kata ka jingpen kre aga jungi ban kata ka jingpen kre aga jungi kalong bangin kier tawar ya ka sekretariat daw padba bangin mi ban kier tawar ya ka sekretariat daw padba ngenum lekte kier tawar ya ka sekretariat klem daw ni don ki daw ni don ki mat ki basai bangin lek ban kier tawar ya ka sekretariat bagade ban pendap mardor ya kini ki shipau tali ki mat ki bangin la dawa bat ki bangin la bu hakmat jogo sarkar limba kila pathai khubor namar bagani ka sarkar MD ka penipat ya ka akor yang ni ka voice of the people party ngiru ngin hakban penilem ya kata ka akor ka jingi ngirali ajing tho bunsin tamban jubab rukim tre tamban khap pangini slap pangini kren rukim tre ngiru mentaling bakilat pathai khubor ngi pensngau ya ka sarkar ya gini ki shipau tali ki mat kini ki shipau tali ki mat kibangila persang ban pren haini kor lingkabab kabaningkong kadai ban pendam yang kata projek lumpong deng to kani kalalong kumtu kabangli ka sarkar kalapan pana hendrei ngindang dang kamanya keren balai bapin ai wai hadu kendai posnam
kajingai wai kendai posnam kamya pher na kajing didu ya ga to ga jaga ko kipat ba namagda ki dan tuan kam manio ai kajing shai naga sarkar nimla ban sngap badru kiai ki di belong ki shai bangin haban tokit to bang ongi phi kabar kamat kabangi in haban ni ban kier tawir ya secretariat kare bangi dam mardo bani ban wengno yegi thot had district selection committee barga Meghalaya public service commission ki pri ki betan ke jigade bat ki sen ki basinshar ya jalamanta don kamban weng martor ya kita ki thot ki balong ki betan ke jigade bat ki sen san perthai ki basinshar ya ke jala nilai small mentala kapto kani ki babon ki ba apply kam don ki ba shulet pendak don ki bang kuaso don ki ba persang ban lumpisa ban yo ban sil ko kipat ba nama kata daw kani kalong kamat kabangi ni kwa ban pensno nam tagi kon samla tenamar kata ni wer ki kon samla ki ba wat kam wat jam ki ba habani le DSC and PSC mi shahmat agar jingle shani ni ki nangalam ni ki nam ta jam phi ki samla bangin yo ya kata ke exam ka ba khot ka ba suba ni tip shai ni yoi kita ki benar ke jingere ke bejan bat kita ki hot o ki yo kam sarkar kajing thum kam sarkar secretariat kadang ya bet hadu menta wan la daga don kata ka circular la ni ke jimbata bamdai show banle kunta kala dei ka por na kata ka daw yangi bangine kon ban pniono hagane ka kinti ke bamenta yaki DSC ha baro ki district awan hagine ki singi shapo Garo Hills kia thu shatai bagador kaya pher nagawai ke jack post shagawai ke jack post kidan ki ba khanyola kidan ki ba khat khandala bat kumta shitro larang idan khat sal al pholak leu ne kwa kam sarkar thei ka kam le chong tristam tangkat tu kan nepor ngatrai nirakiu haga kamai ke kaji gaji ko ki pa babit kabalai kabangi ni bo akhwat kalong badai ban buram me kinoi kai